seng kmie ryngkat ka jingïatreilang jong ka Shillong City bad kumjuh ruh bad ki district kiba don bapher bapher jong ka seng hapoh Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Mynta ka sngi ka 22 tarik jong une u bnai ngi la rai ban pynlong ïa kane ka program Black Flag Protest, ha kaba ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ïa ka jingkiew dor khlem rain jong ka umphniang diesel bad petrol hapoh ka jylla ka jong ngi. Kumba baroh ngi tip, naduh kane ka taïew kaba la dep, ka jingkiew dor jong ka petrol ka la dep ban tam ïa ka 100 tyngka bad ha mynta ka sngi ka la poi haduh 101 bad 102 tyngka. Bad ka diesel ka la poi haduh 94 bad 95 tyngka. Kane ka jingkiew dor jong ka umphniang kam ktah tang ïa kito kiba don kali, lane kita kiba riewspah. Hynrei ka jingktah ka dei ruh ïa u duk u rangli, ïa u nongrep u jong ngi, u nongbylla sngi, uba hap ban pyndonkam ïa ki kali kamai. Baroh ngi tip naduh ba wan kane ka lockdown jong snem 2020, ngi la ïohi ïa ka jingsohsat, ïa ka jingjynjar jong ki nongrep ki jong ngi, kiba lada ki wanrah ïa ki tiar ki jong ki ban die hangne hapoh Shillong, ki hap ban die ha ka dor 1 tyngka bad 2 tyngka 1 kilo jur. Ngi lah ban poi ban pyrkhat ba lada ka bai kali ka la poi lypa da ki 200 bad 300 tyngka tang ban wan hangne ha Shillong, lada ngi hap sah ban siew lane ban die ïa u jur ha ka dor 1 tyngka bad 2 tyngka lane die tad, haduh katno kan long ka jinglynñiar lane ka jingshim jynjar jong ki nongrep. Te kane ka ngi na ka liang jong ka seng ngi sngew ba ka jingkiew dor jong ka umphniang kam ktah tang ïa kito kiba don ba em, hynrei ka ktah ruh ïa u duk u rangli, namar dei ma ki kiba hap ban im lyngba ka jingpyndonkam ïa ki kali kamai. Te lada ka dor jong ka umphniang ka nang ïa kiew na ka sngi ha ka sngi, kan poi ka por ba ki nongñiah kali ki hap ban ud ban pynkiew ka bai kali. Te ki ban sohsat bad ki ban jynjar kin dei hi ki nongrep ki jong ngi. Te na ka liang jong ka seng ngi pynpaw bad ïa kane ka dak kum ka jingpyrshah bad ka jingsngewsih halor ka jingkuman jong ka sorkar jylla. Hooid, ha ka 15 tarik jong mynta u bnai na ka liang jong ka seng ngi la dep ban ai ka jingthoh ha ka miej lane ka office jong Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei tad haduh kane ka khyllipmat ngim pat ïohi ba kan don kano kano kata ka jubab ïa kaei kaba ka sienjam kaba ka sorkar kan shim ha kaba ïadei bad kane ka jingeh jong u duk u rangli.